Beduk. One day đi John em xin điểm Kirim sân một đó. sân Kirim. Ini ID semen ini Rio Bron. Apa selong? Tóc quay. Tóc quay gini ya. Sini ya. Semau Uzbekistan ada. Yang saya Indonesia orang nekip dengan berbentuk pangiwe yang ba tiada tempat ini abun mas dan lapun saya tangan tai coach buat dengan saya jong ini sini bi Sengkli balayo yang kena puluh rengkat begini ki wipat tiba nak kena jela ke jongi mereka ri bekerja penriu ke jongi ngisau sorong namta ke jongi mata tu ngi ai ke jingkit bok kiruyang bat kumjur ke jingkir ku kedok kinang san kinang roy kinang kiu seprang hagi de bagi lek kai bat kini yo ya ke jingkoi ke jingkia bat ubli unang lor kat lembat ki silter kisni ke jingim joki kubay subuan batkum kadak nakliang kesengkur ngidon ban ay ya senebi te di sebelah putih nam tai wipat te ay nam ta ka senebi kum kadak yom ka jing ay masim yi bilang lakyat menang sekarang dan circle ngi ai ka jing khublei ya kinong sibanta ki balawan ra ya kanam ka burom ka bapila job ya ubran smidal habide ka amrsling ka lalong hapo nongba jong ka Uzbekistan bat ngingai bani kermen skam bakane kane ka senjam ka bani kong nang manta ka jong phi ba phion ra ka nam ka burom haka district bat haka jelahi bro ka we gidan hangne ya kilai ngut kinong sibanta
ngan pule ka kartang jungki ngidon hangde ya is sinibi singkri ibade na po lumding umdan ibade na ka Riboy district ka jongi ngidon ya i ari kemenlang Sabong i ngidon ru ya i Wandalen Simyong gide ki thei samla ki balara ya ka nam ka Burom ya ka district bat ya ka Jalahi Borok Kawe ye ai ka jing kuble kit bok ket rang ye phi ba phidang la ban le bha mantasin phi yo bronze le sengin hop ba phin yo gol ru mo de sai lang ba ka jing tristom bat lang ba ka jing don lang jong ki coach ngai kuble ki coach ru arngut ki badon rangkat lang ha ka kapor de lang ba ka jing train ka jong phi ha ka ba kine ki thei samla jong ka jalla ka jongi kila la ban ra ya ka nam bat ka Burom ya ka Jalahi Borok Kawe idap da kajikaman ka bakraw kum ki tri district khamtam na banta i sinibi ibala onra ya kanam ka Burom ka district ingai ban kramen skam ba pidang tre sitom sisu iki kam ki jam ki jong phi khamtam ya bidi ka spot ka jong phi ba pidang la ban ra ya kanam ka Burom ngai khublei ru ya baro ki seng ki baladan bantalang ha ka kapor kram da jar kartang ngai khublei ya baro ba to ai ba kajing ai mensim ka jong phi kan ai mensim ru ya ki khun samla ki jongi ba ki dang kiu saprang ingai ban kramen skam ba phide ki klur jong ka district phide ki klur jong ka jala ka jongi phidang sei shu ki sap ki phong ki jong phi ba phinon ra ya ka nam ka jing job ka balasha ski na bangin la banlong kita ki khun samla ben ai ganuk sai ki para samla ka jongi ba habadon kalat habadon kata ka katalen ka sap ka phong ba phinum ri ban buri Henry ban sei shakmat ban sei madan ban long ban ra kita ki klur yo kari ban ra ya ka nam ka Burom ha ka jala ba ha ka district ya Borok Kawe na kaliang jong ka National Kasi Union ro kasnyo ban ai play congratulations ye kini ki langut ki thai samla ki belawan ra ya kanam jing job na po kene ke jela na po kene ke ri India ka jongi kasong ban ai kublai khamtam ya ki coach ki balong ki instructor le ni kinong ai bor ye kini kinong yale akane ka jile kai sport ka jinya kop arm wrestling skong ban ai ka jinya ro ni ki pa ki bing sem ki longkni ki ba laya kershan lang ban ai men sem na kabanta kani kajinya le kai joki hapo Uzbekistan hadu bakila wanra ya kanam jing job ya bronze medal bina kaliang jingi rung isyo ban ai sajisen kijing kudlei congratulations ya ti wei to blei nang kerku kerdo ai bakinang syait nang klan ai bakinang tur syafrang ya kini ki ile kai joki syafrang syakmat gaso ban ai kudlei terpang ru kini ki parasang halang tu biadon lang kini ke janmet ki belawan ya senran lang hakane ke janmet ban ai kublai congratulations ya pi na kaliang tingi kublai shibu tam e lada krem pun jong te kajing job kanuman kene ke nga ai kublai i senebi i wanda ba ai bi disto jong bujur bujur jatri ru wan lada ngai le ru ngale kai ngaro di player ri bujur ngadi coach ngale kai ngai ko coach ro tong tamangan num sem ia no nganum sem kandandien bangan bangai skam ba sistem pun sawan kan bersang kan ai the best tentang jangaru berkamtam ru gini ru ngakit bok kit yang ru ba mentau usnem bio bronze next year video don kathong ba video don ka target ba next year ngadi banyo yu tau gol te ngam la sim tengi ngam la jer tengi biro giseng walang ni ngasu ai kuble pi baro ba don ne ba vila ya kerja ni nado nang hati kata mik pa jong i senebi la don kalman ni ngai kuble ya ki hai halam nak apa bernihat ya ki jurubat mana pina jurubat yang itu berkunjung ya ki baru sangat ngam dan boleh sibut ki belawan ai men sim wan sakmat ban priang su bahai kini ki bahai ngasem jingi ki paralok project jingi kino yele kai jingi kemudian aku abanoy pi ba ho ngi kum ki seng bahalang le semo wala da pi poi siteng mit la da pi poi men step ro nakaliang jingi ki seng bahalang bunsin hi ni sim mi kata kalat ka kabu bagi ai men sim nam ta jipi re ngasusi ngala banong ba kenyat kan kentho ba nakaliang ka sarkar jingi apo megala jingi pada ngiwara ya kan ono ko Burom ro ngai i ba kilong kim ai men sim tikane ko wi kubur ko ban ai sa sarkar ba aba ki rang yele ka jingi nakano kono ka disiplin ki ora ka Burom so baha sarkar mo aba pikwa ban ai ya kata ketika dia ketika mon ai se ikini ba pli ki balawan ra ka Burom ya jelas jingi ber ko wei hakji sha hakini ki singi ngai i ba bun ki bala penenkam drugs dei haba kinegi kirang samla ki thai suti jingi ka ra ka Burom pat ni iba kalau penduduk jigar mani ki mo haji sha ka sarkar hi kalau ada ban kenari kita keti jengki makin ai ka kana ko jirap le se kom sikwe ki jelang iba haba ki wan ra ka Burom ka akor ngai iba ki yo kam sarkar la dei ki yo
da kiwi kilat kelenti rei kalong ke ba susi bah kejela jingi bun sin ngai i ba na kaliang ki paper ki disiplin bagi laura i kaburom rei syukut jing piang subha ka syukut tak nangi keseng bahalang rei ka sarkar ngam i ba kan keneri lagi kiti jengka ban ele ban kener ban ai mensim lade ban kentiwi ke samla ngi hakana do kaliang te sai sin ngakwa ban ong pi para samla kamti ke jingdu jigermen wala kata rei yai sekmat bat na kaliang jingi giseng balang ni don dekat bat pi wal adang himla ban ai sibun gi ke rei nginai ai ketui pi nang ai tre sistem ublei undon dekat bat pi ki bahaya sem jom pi kin long kum kita ki mau mo ki ban belong kum ki mau step ki mau ki ba pinjam sekmat wat du jigermen ngi na kaliang giseng balang paro hari boy wat hapo ke jelah hero ngi ai mensim pi tang gini kitin ngam da bun kitin kublei sibun kublei ciajar ngu to ngi lei pai suk si salaying la sem bangin poi suk poi san kham tam pi kinong yele kai jong ke jelas ni kulai sibun